Play Pibaro, Ipidang Subhai Pija, Pijit Kmi, but Kikubo, Uba Victor Rani MDC Jirang but Ubadeiru Executive Member Hakakasi Hills Autonomous District Council Uloong baka Jingwan Pynieng Building daki bor Sorkar ka Assam Khanapara kaladei kaway na ki issue ni kamat jingakren kabala kluit menta hapo ka Khadc namar katay kajaka kabalawan tay building ka Assam kadang hap hapo uput usam ka Meghalaya bat kabadang hap hapo ka jingpet jingkmi usim karaj marwet. Utay MDC ke Jirang uloong bakatay ke Jing Pynieng Building ke Assam hakatay ke Jaka kabadon Khanapara kadaitang ke Jingthoh ban kentur ya upur usam ke Meghalaya bat hakajuru kapor ban shim kabu ya katay ke Jaka namar bakadon ke kaput bat sakaway pat kaday ke Jaka kabadon hajan bat kanong ba Guwahati. Habaya day berkatay ke building ka Khadc hi kan Phah Jingthoh siya ka Sorkar Assam nakabenta ban pinsangye no mardor ya ka Jingthoh ban petengte ya katay ke building kabadon Khanapara. Lamba kini ki border area development programs. Unpat langru umapot mosam yaupot usam jongi ka khamtame ka interstate border te ni isisha ke yarab but katnang mi kisni ki pon ba kini ki encroachment na ka jilla Assam hapo Meghalaya nglai hapo ka district council menta ka long ka ba khut ba kani ka jingata shafang kani ka construction of transit camp at Khanapara te shen ngin Phah ya ka sithi siya ka government of Assam bakin ya pensanga no ya kanega Jingthoh jongki ya ka transit camp po Khanapara kabadai ka jaka jongi ka jilla Meghalaya te bunha ngi isha pa silampi siya ki wiki thain ke ba kanega Sorkar Assam kale donbor te kumkini ki project karpat ru ya ka department DRDA bakin kham penlai Jingmut Phah hakun kini ki jaka kabadan dispute ba kum kini ki project kan long upod maupod mosam yam taga jilla Meghalaya jongi nrei ni pat kum kani ga snong ba ya khap chene ga yong khuli kitu ki snong dang menno dang dei Meghalaya menta ngai I paro kila dei sipo ka Assam ka dei sisa ka jingsmosi bakrao ban I kum kini ki jing encroach jongka Sorkar Assam te kerpat ya ki rang basnang khamtame ba kin fikir yaupur Assam kin pentip yang iru ka board district council rebun ba kadon kum kine ki jingtia ni kum ka district council ning don ka jingtip ai kum sete Khanapara ru apo ka right marwet hadu bang the one inquiry ki MDC ngi wandi yar jurip ya kli ya tokit ya orang basnong uang barong basong bagadai ka khando jong kinong silong nila pentip tang bagim pi kimuan te kata ka Jingthoh kum ka dor kum ka sinong ka don ka bor ban pensange ya ka khamtabe na ka Sorkar Assam tang bagi klem pentip lengi ni imtibe ka district council right marwet kum ka right us im right uladai ban sim khia ka ne ka kam nila khot hajiri uru ban ai ajuba bhalor ka ne te nila simpia nagaliang district council but shen ang sa Phah ka sithi alamba ka proper channel ya ka Sorkar Assam bakin sange no ya ka to ka Jingthoh ka transit camp ka badai ka ba lai mala tharai nambakla te kumki dei ki jingja angi po ka jilla jongi te namdon kan sibon